Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Pynrem noh ïa ka Agatha K Sangma. Ka election kaba 18 jong ka Lok Sabha MP 2024 ka long kaba shongshit bha ha jylla Meghalaya. Ka 2 Tura Parliamentary Seat ka long kaba ïakhaid bha namar ka jingdon ki nongïakhun tang lai ngut kiba kham paw ki long ki lai ngut kiba dei kyrtong seng kiba kynthup ïa ka Agatha K Sangma na ka seng NPP, u Saleng A Sangma na ka seng Congress, u Zenith Sangma na ka All India Trinamool Congress. Na ka bynta ka Tura, u Zenith Sangma u dei u MLA barim na ka 52 Rangsakona constituency. U dei ruh u myntri barim ka sorkar Meghalaya jong ka sorkar u Dr. Mukul Sangma. Mynta u ïakhun ïa ka election MP pyrshah ïa ka Agatha K Sangma kaba dei ka MP mynta bad kaba dei shipara bad u Conrad K Sangma, u myntri rangbah ka jylla. U Saleng A Sangma, u MLA ka seng Congress na ka 52 Cumbert South West Garo Hills District, u ïakhun ïa ka election MP na ka seng Congress na Tura Parliamentary Seat pyrshah ïa ka Agatha K Sangma. Katba ka Agatha K Sangma ka dei ka sitting MP, ka ïakhun biang ban ïoh ïa ka jingjop ha ka wat kaba ar. Ha kaba ïadei bad ka jingïalap election ha Tura, baroh ki seng ki ïadur lut ban ïeng ha la ka nongrim jong ki bad khring ki paidbah ban ïoh jingjop. U Zenith Sangma u la pynlong ïa ka jingïalap election ha sor New Tura ha kaba da ki spah ngut ki paidbah ki la wan ban sngap. Tu mai khu dak ki khu mai na kan jai nga. Chang ka tham sio ka khu mat na ha bia. Chang ka tham na khang ha chka song ni manderang aga ta samo ke MP ong dak ta sio ka ha. Jat ni kita khudang wane mar perang. Dalo an changi a songo painga. Example na gesa ge gini aganat na. Ya JJM gapa kuna simang masia. Jal Jeevan Mission gapa. Ya rang central scheme. Hajar ni hajar crore sok painga. Na man gen. Konet sama ba chanchi nga. Chanchi chanchi bede aga ni galjo. Bini ni katha ko. Secret kon divulge kai galjo. Khawati kudut klan manga anching de agan maya pau de achkur achkur chide. Mai ko agan hana Hindi chi bia uni speech on matung agan jo. Nasimang BJP ni dal ka parang. Nasimang BJP aru Modi ji ko namneke bina vote onam ka parang. Kithap ni noksa ni button ko step ai bo. One, Modi ji na vote onam ngapsa naigen. Aru ya cholko nasimang ribaing gapa chisku tariko man gen ni anjo. Hindi chi ana. Nasimang khnama khna kuja speech ko. Khnama khna kuja. Khna jok kon ba. Khna jok khna ka parang jak song ini ni. Ha, bangkhala. Hindi chi agan jo. Daudi Zenith Sangma agan ïa mai ko. Ïa TMC candidate agan ïa ma. Conrad Sangma ni khusku ni khun agan jo. Pap khura chaka gata. Aro mai ko nang khumaya. Mai ko ba sakhi nang khuma. Bisong ni BJP baksa apsan bakrame. Ancheng achka song ni mandarang da alo BJP party ko nam nekcha. Asong gemet ko susu jeng jeng ong ïa da alo. Anchini so daily basis su, regular basis su, da alo, ancheng kata dak kapa, bang phagi ja jakrang ko, mai te long i khana man jeng da alo. Ancheng da blong en khenani ong inga. Aro je dolan, ancheng ko. Photo hajo. Symbol ba, kitab pa donga, mongnal ba donga. Ya BJP na support ka parang ko convince kana gijok gijok, da de, bisong de, yan. NPP na phone ba BJP na phone, phone mang napsa nong ïa ba. Hoi, uni man asong BJP ni, BJP ni manderang de, NPP nan phone ai bo, ene convince kana mek song ïa poster ko tari har pera. Anga TMC ni candidate talo agan ïa ma. Bisong na agan ïa pera, aro mai sakhi ko nang koi nga. Skang unin ïa ko chnga agan bai nga chem. Skang unin. Dalo ïa. Khapkhet. Ong khat chok rpena. Uni man. Ancheng blong in tui chan china nang gen rpera. Dalo ancheng ni state ko ran ka kapasawa. Captain W Sangma. Tumen pasagini Chief Minister Rok Matungon. Kata ka para na 5%. Unreserved ka pa open category. Merit basis man na separate 40% ïarang biamang. Garo category na. Kham na khat ka paw ba. An sngap skrang an thang thang na cham gaman kota ja das karyo. MAC le ba. Sak rat sa sa kolat chi dok. Post sang na appoint ka aha. An skrang saksa ba dong jane, saksa ba dong jane. Mija mang mang. Ïa March ni chibi tarikh. Ïa result chi tong ne. Anga, endin nari kuskari chi agan prong ani ong ja. Evidence tong result sheet yang. Junior Divisional Accountant, JDA ni post na, galge parang ni result tong jok. Aro ino sak kholat chi kitam ko pass ka ta ha. MPSU interview aga parang ne. Sak kholat chi kitam ko pass ka chok. Anseng a chikrang na cham gaman. Anseng na reserve ka gaman quota ni kita 40% quota ko anseng na hisap ïoh na ode. Ïa sak kholat chi kitam ni ko anseng sak chi kitam komi pamat na na chem repera. Ïa result tu bai ta hana sak kholat chi kitam ni a chikrang sak kitam mang mang san. Longin duk ni khatar pe. Sak chi kitam na nang ni. A chikrang sak kitam na ode. Sak chikrang bat chi jo. Sak chikrang bat chi jo. Chel chak ïa ma chik jat ko. Conrad Sangma Chief Minister. Mengeni ko an kya. Hoi de chel chak na manja. Ai wa Khasi cholo dong gapa. Gapen jat rang ko bia childu na manja ïa, chel chak na manja ïa, a chik ska ko, ong jo de chel chak na man gen chmo ba bia, intentionally, man chain, an chna cham gaman an chni quota ko, jawa gapen jat na ni chain. Ïa mengeni.